Namar gajing keren tomet jong gawai ke doktor ha civil hospital nongpo persya ya weuri rongba ambalai wat jing sumar nangti silam ai jing sumar kepadon ha nongpo kebelaja ha kamit jong ga lai pauterik ulber arjar arpulai ki dikot jong seng HYC Riboy district ha gajing lam jong somla Tony Shilla umri general secretary ha gajing don lang jong kiwe ki dikot jong de seng kilelet bania kendu ya ki bor peniat jong ketika jaka ajing sumar hakane kesngi kita kidekot jong kaseng kilayo bania kendu ya argut ki officer ki bakentuk ya Dr. N Sangma IBD medical superintendent ke civil hospital nongpo kumjuru ya di MHO Riboy ban pensengah hakamat jongki halor ketika jengle bat kejengkeran tokmet jong ketika doktor persya ya orang babri badan pedeng kejeng sistem kebajur ha ketika men ha kebaidai bat ketika jengja nagaliang jong ke doktor kebala keren tokmet dagi ketin ki balong klaim akor hakamat jong nongpang kalapan map hakamat jong uteu nongpang balelek lang bat kidekot jong kaseng HYC bat kumjuru hakamat jong kidekot jong kaseng ha keju kepor nagaliang jong kidekot kaseng hab ajengkeran hadin bakilawan ban ye kendu ya kitigi officer kila penpau ba nakapor sekepor kene kejengkeran tokmet jong kitigi nong trei na kitigi jaka ajeng sumar hanong po kelaju jateng bat kene kalong jing kentu bakum kibiru ki baai kijing sumar ki nong pang kam judai berlong dagur kom ke bakaran tokmen henry di banai kijing sekri syek nong pang kumba ki lajit ban pentebit yilade ha kene ke kam nak bentabat ai jing sekri sya ki nong pang hadin ba ngilayo ya ka we ka jing ujor naki nong song song jong ka Riboy bah kabalaja ha kalai pau terik kata ha kapor menmit hadin ba uladon ha pedeng ka jing sitom ka ba jur ba de hadin ba ulayo ban wan hakane ka hospital civil hospital nongpo hangne ha po hanongpo de hadin ba ngilayo ka complain na une u patient la ne u nongpang ba kadon ka jing ya her jingmut la ne kadon ka jing ya ka jing sha kern tokmet ha ki nong sumar ki badai ki ba employ la ne ki de ki ba tray ha po kane ka civil hospital de nakaliang kum kaseng hadin ba ngilayo ya ka jing ujor ngilawan ban wat banyak ya kene ka jingjah ka belajar ka tegasi rengkat bat u basitom ha ka tegamet ngilayo banwan ya kenduk mata kasngi ngilai ya kenduk ya di MHO ngilai kenduk ru ya i madam MCS bapet ya kene ka ya ki staff hangne apa civil hospital nongpo te hadin ka jingya keren ngila poi ka jingya skutu jingmut kade nak tahu hi ka jing pressure ka jing ban khia plat ka kam jong ine i doktor i bala kum bakla ban keren tokmet ya kinong pang hak tiga met ya urang ba breu ubadai ru unong yalam bisnong ubadai ru urang ba ubale se ubala buram da ki pai ba hapo ka snong ka thau hanre klempoi perkhat anda ula poi hakane ka jaka usak keren tokmet lane usak keren kum badai ya ki khlung ki khna lane mai hak ta kum badai ya ki khlung khna moh ngala penong kumta jadi bangilayo ban ya keren hi te ngila poi jinga sutu jumut bat ini i doktor ila apologize yang i kaseng bat kumjuru ya ita i patient iba don bewan rangkat lang bat ngi bat hadin bagila skap thu bah na jing keren jong i madam MCS jong ka civil hospital nongpo kadau hi kadai na ka jingkhia jong ka kam nama arpu sau kanta i don tang ini iwe i doktor i batre hakate ka department te kum kaseng hoj ngi ai khuble yaki nurse yaki staff baro ki ba ai ya kata jing syakri ka ba paka lane kila trisitom ban ai ya kajing sumar ke bapaka ya ki pai ba nongsong snong ki bawan ban pak sumar ha kane ka civil hospital nongpo te kum kaseng kwa hi khantiat ba ngin kontu ya ki staff jong kane ka civil hospital hoi la bunsin ngila jiyo ya ki complain ka ba ki pai ba ki thu angi ba ki don kato kane ki staff ki ba kim ju nang ban keren lane kim ju nang ban respect ya ki patient dari halor kata kan mi kentu ya kini ki staff jong ka civil hospital nongpo ba kide ban buram ya kinong pang amar kane ka hospital jong ka sarkar ka ba baro upai ba ikmi lenti ba kinyo e sumar ka paka na kane ka hospital namar kumbangi jiyo sngau sheneng serum ka ba ki ong ba kam that ban pak sumar hapo civil hospital nongpo namar ba ka behavior joki kam dalong ba bon ki ba bon ki wan day ka jing bamanse tingim kwa ban yo sngau nang ne khmat kum kita ki complain kum kaseng kumbangi layo hakini kisngi ke baladap maswa bangin penkut ngiso ban kentu ya ka sarkar bat ngin salej ru ban ai ya ka jing tho cha ka sarkar ha ka bidai bat ka jing don kam jong ki doktor ba enam ngin employ biang lan ngin hap tap yang ki doktor hakane ka civil hospital mar kumbalong mata ki doktor ki ba sumar ki nokpang ki duna shibun batang marwe ba insyakri arp sa konta kadai sisa ka jing khia tinga ai khuble yakini ki doktor ngai khuble itu doktor bil ai ka jing pensai ngi ha menta kasngi
bat ngi scam ba pinang ai ba pinang la su ban ai ga jik sakri jung phi ha ga bai dai bat upai ba ang nei khmat ba nagal yang ka seng he insha sempat ya da kiwe par isin jam kata kalong bangisa ai ga jing thwa sa sarkar ba kin wanra la kin bu kin wanra ai ki doktor khambun ha ka hospital khanang ba kan long ka jing matoi yau pai ba nong sik nong hi borok ko